Hato an la biang nem ka North East United Sashisin ban yo Korea ka tropi jong ka Durand Cup tengap yang sobai pi ki parlok sya ka na channel bat lada pidi ibdang thamai sngau ban subscribe like bat share te hoi parlok haka jingye kun semi final jong ka Durand Cup hapadeng ka Shillong la jong persya iya ka North East United kalala ban pelim ya ka Shillong la jong da wele not goal but ya ka te ka goal la yo ban tep da uridim tlang ubdei player na khasi hakam nit ka balai pin riu but kane ka goal kala ne hi kumju hakane ka kelas step hanre andalawan pai bat sya ka kelamit nakaliang ki player ka Shillong la jong ki persyang ban pai ya ka te ka goal but kumju ro nakaliang ka North East United ka persyang hi ban tep shushu ya ki goal hanre ka jinya lekai ka lekut no haka jinya kai hakane ka kelamit but kane ka goal jong uridim kala pelong ya ka North East United ban job da wele not goal but ban yo rung sya ka final te parlok hakane ka sama jong kane ka tournament haki arsin bakini ki tim ki kendu ka North East United kala la ban job baro arsin kini ki jinya lekai but kumban pensukun mau bakade ka North East United kabala job iya kane ka tournament house name baladep but menta usnem ru Marbud Rung Final but menta kadang up final hapadeng ke Diamond Harbor persya ia ke East Bengal kat kiba job na pedeng jongki but ia kane ka jinya lekai final an saya lekai haka arpulai tariku Agos haka porsan steng menmit te parlok hato ka North East United kan la nem ban yo kurbiang ia kane ka trofi haka ne ka samoy sa comment ha comment box kublai shibun